Kublai pi ki viewers ki perlok ki produk ki prosnam sa season 4 lembar ni video ngakot ngawer pada pedang sebai pi ki long kbi ki long pa ki kun samla syram kan thai hang ne pok bri nyok trap ti kublai sibun ya jing kersan jong pi na kawai kapor sya kawai pat haduk ni clip man bat lembar jing kersan ga jong pi ka long sya ga jing kerku kalawan ra sya ga jing mentoy ya ki imlang ka salang kham tam ya kita ki long ying long sem ki basyam lanot ki basyam janjar kaba lengba jongi nilayo ban plilat plinti damenta jongi kato katne ibamat ya kata gejing gejing jencar gejing im gejongki dengan sau bakal adai sakaton gejonga bangan plilem ya kata kalat kelenti ka platform ka rensan namta jongpi iwe khamtam kita ki subscribers ibalaju kersan na kawi kapor sikawi pat ya kani ka channel mo lesi don apdeng jongpi ki badon ya ka sap ka phong mo kita ki long kbi ki long pa ki kun samla handai pim syam layo ya kata kalat pim syam layo ya kata rensan hang nu pim penpau ya kata kasap ka phong ka jongpi te lengba kani ka por ngapen pana sapi iwe ba lengba jonga ngakwa ban create ya kata platform ka rensan namta jongpi bat kandai ka open namta jong barok klem kanu ka jingseu haswa ba finish benta kandai free bat ngipdiang sobha te handai kidon tang ki kendon kidon tangi jing batai ki instruction ki ba pihak ban buat bet buat renti bat pihak ban cooperate lang bat ngi kita ki nong peniat jong kaneka competition lane kaneka rensan ban plilat plinti namta jongpi ba pinyo ban penpau ba pin express ya kata kasap ka phong ga jongpi te nabenta gitu ki bat don interest ban isimenta ha kaneka rensan ban yatai ban yathir kandairu karensan kabandon ya ka price mo namta kita ki nong job bat kandai khatsan hajar namta ki bayo baningkong sipau hajar namta ki bayo baar san hajar namta kitu ki bayo balai bat kandon ru nyau teli ki consolation prize ki bashi hajar kawai ti haswa ban poi syakani gejing pensai gejing batai kumno pinle na syukwa ban batai khendiat hang ni kalong kani ka competition lani kani ka rensan la ailat ban sim benta man iwe ki dikot jogari bagajat ben riu ba pin sim benta laj lut ba pin kren laj lut ba pin pensngau ha be dei bat ka phang ka subject bala bu bat kam dei ban palat ya ka khat ar minutes ka jingkren ka jongpi pila ban kren naying jongpi nam pikla ban kren na kanu jaka ka pisngau tenat rei ka jingkren jongpi ka sur ka pikren bat ka dur ka ngipet ye pi ka dei ban long shai khnang ba ngin itu ya kata ka reaction ka jongpi ngin itu ya ka body language ka jongpi ngin itu ya ka expression jongpi ha por pikren namal ini ki barok ki jing batai kin hap ba hakanu korkom in josh ya kata ka jingkren ka jongpi bat nga kenturu ha juk kapor ba pin snotu kalong haba pi ring ki video ha ying ki jongpi ha swa pin sen sengi wat num ring ha kani ka dur handai ring ha kani ka rukom pila ban ring front kamera pila ban ring back kamera tong ba ring ha kani ka rukom te enda pila ring omdai ban palat ya khat ar minutes ka jingkren ka jongpi te pisawan ban submit hangi kabangan sabu ya WhatsApp number haka screen jong kani ba hauta WhatsApp number ba pin submit ya ka videos ka ba pila dap kren halor kata ka subject ka phang bangibu but lara pimla ban sen nang baki WhatsApp ki jongpi pila ban sen lani pila ban install ya u Telegram haka phone ka jongpi but pila ban sen ya kata ka video leng ba Telegram hauta number phone bangala bu haka ni ka screen te but ka jingsdang ban submit ya ki video ki jongpi ki ba pila dap kren pila dap simenta kandai nadu ka arpoterik jong umas bat ya katarik ban penkut lanu ban penkut ya kata ka jing submit ya ki videos ngin sapen bena pila ban check po ka Facebook page ka jonga pila ban check po Instagram jonga pila ban check po ka YouTube community jong ka ni ka channel ka jonga ba pin yo jing tip ba lanu an penkut ya ka jing submit ya ki videos bat lanu en penkut ya ka debate competition bat lanu ban penlong ya kata ka final namar enda pila dap submit leng baki online ka jing penkut ya ka debate competition kandai ngin sa bishar leng ba ki online videos ki jongpi ki ba submit bat ngin sa upload po kani ka channel bat ngin sa page nang to shipongut nagi nong sim menta bro khoi
ngin sawan ra ki ha ka rensan platform kabalong open kabom day issue ka online hari ka day offline bat hang ta ngin sayo banjit ya kita ibayo baningkong baar bat balai ki day mano bat nabenta gitu ki balayo lupa ha kata teka top 10 kamut lada piwan ha kata kasgi ha kata ka rensan kabalong offline ru pila don bat pila yo lupa ladai lupa kita ki balayo ya ka construction price let's say kani ka jing ai construction price namta kita ki nyawut ka along bet ba haba piwan nagi snong kita wi jongpi nagi ying gi sem gi jongpi nang ba pinyo ka bai kali pinyo ka bai lenti te daina halor kata ka nongrim na kaliang jonga ngabu nyawtli construction price namta gitu gi barem ki ba dei ki top 10 ba pinyo siejar marwei kadon kata ka construction price te ngat scam ban kalian jong pi pila ai ha dei bat kani ka debate competition hanrei ka ai ka pidang up khmi lenti le se stang ya ka phang lani ka topics ka ai pidon ban debate lengba kani ka rensan te klam na pun slam ngakwa ban batai bat ban kwa ban yathu khmat jong pi ba ka topics lani ka subject lani ka phang ka bangibu lengba kani ka debate competition ka dei hato kamla bangin kakun shibun lane ngin kakun kendiat kom kejat benriu hato kamla bangin kakun shibun lane ngin kakun kendiat ngon te kejing batai ki jonga hang ni kendiat kalong ya gitu ki nong asim benta ngabu hang ni kalong ba ki baong kamla kakun shibun kan persya ya kaliang bonong kakun kendiat ki baong kakun kendiat ken persya ya kaliang ka baong kakun sibun te kadai kejing start bat kejing la jongpi ban le research ban la jongpi ban peni kidau namar bro arteli kiliang ngila banong mo bro arteli kiliang kata kaliang baong bai la bayo kun sibun ru kidon la kejong kanong rim kiliang ki baong la yo kun kendiat ngut ru kidon la kejong kanong rim kasyong sa kejing start bat kejing la jongpi ban peni ki points ban kring ya kita kinong pit lani kinong jo lani kinong bishar ba yano kin ai rem bat yano kin ai job te kata ka syong ha kejing start bat kejing la ka jong pi bat kum mga batai mane ha kejing bishar ka don kam nadu ka face expression nadu ka body language ke jong pi bat ki points ki ba pikren bat kejing bishar kam syong ha ki likes kam syong ha kejing share kam syong ha kejing bun comments kam syong ha kejing yo subscribe rei ka syong bet ha ki solid points ki ba pila ban contribute ya kita kijingkren ki jongpi bangin sa pelat ha kane ka YouTube channel bat ngin sayo ban bishar ba who is the best ngila banong who is the best speaker mo ngila banong hang ta ba manu kita inong kren ibat pit ibala ban wanra kita ki points ki bonla ban penpar yang khiat ki ba ha ba ikren kamut ide ita iban wanra bat inyo ya kan nam jing job te kembang ong epi kamdon kadu kanu jing siu haba pi simenta kan long open to all pidai doktor pidai nurse pidai nohikai pidai engineer pidai manu manuru pidai ki khana school pidai ki khana college pidai national kendong pidai nasoru kani kadai ka jing penpau ka jongpi kawai galong ba pin sei ya ka sap ka phong ka jongpi kawai pin contribute ya kita ki knowledge ya kita ki ideas ki jongpi bat ya kita ki jing sam jongpi hapok ke imlang ka salang ba pidon ayu ban ong halor kani ka subjek halor kani ka benta te ngaj scam ba pila syai bat na benta gitu ki bempat syai pila ban inbox personal yang ngaru pila ban keli bini ha ba ya depe kan lane pila ban phone personal yang khnang bangan yo ban batai pensai kambedia yapi te ngaj scam ba pila syai ha ba depe kani ka subjek te kublai sibun kublai syajaru ngin saya kendu pat ha ka po